U Bah Bonisor Sohkhwai, uba na ka shnong Nalapara, Ri Bhoi District, u la long uba donbok eh ha kaba une u rangbah mynta ka sngi, ka 6 tarik u Nailur, u la ïoh ban pdiang ïa ka kali jong ki nongrep lane ka Agriculture Response Vehicle ba la pyllait lyngba ka CM Elevate. Ïa katei ka kali la aiti sha u Bah Bonisor Sohkhwai da u MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, ha ka program kaba la pynlong ha Agriculture Office, ha ka jingïadon lang u District Horticulture Officer, Ri Bhoi District, u Pranjal Datta, lem bad ki officer na ka tnat Agriculture, Ri Bhoi District. Jaka ba ïoh, jaka ba nga ïoh thep ba ni ïoh shuh. So mynta nga leit die jingdie namar nga sa ïew lane namar nga sa Shillong, ka lut noh ha ka bai kali. Te lada nga ïoh kum ka dei kali ka mut ka bai kali ngi la ïoh noh pyndonkam ïa lade da lade. Te tang ka bishnu. Pyrshang ban trei ha ki por kiba la dep na ka liang jong ki baroh ki staff, ki officer jong ki kiba don. Ki dak ki shin ki paw shynna hapoh ka district ka jong ngi baroh kawei ïa ki jingtrei shitom, ïa ki mat ti kiba phi la leh ha kiba bun ki rukom ban pyntreikam ïa ki skim jong ka sorkar, ka lah ban dei jong ka sorkar pdeng, ka lah ban dei jong ka sorkar jylla, ban pynpoi sha ki paidbah. Kata ka dei kaba kongsan. Ki officer ki jong ngi ha ki department ki long ban bridge the gap, ban long ka jingkieng hapdeng jong ka sorkar bad ki paidbah nongrep ki jong ngi. Kata ka dei kaba kongsan. Phi long kum ka jingkieng ban pun, ban ïoh, ban ïaid, ban poi sha kata ka jaka. Bad ngi la ïohi shibun ki jingïarap lyngba ki group nongrep bapher bapher. Ki lah ban dei ki society, ki lah ban dei ki SHG, ki lah ban dei ki riewshimet, ki officer kiba la leit, kiba dang don mynta, bad kiba dang shu shim kti mynta, dang shen kong ka team ka jong phi, mynta i District Horticulture Officer jong ngi ruh, bad ka team ka jong ngi. Ka long kaei kaba ngi kum ki nongshong shnong hapoh ka them Ri Bhoi ngi don bok palat ba ngi ïoh ïa phi ki officer kiba trei shitom. Ha kajuh ka por ngi tip ka them Ri Bhoi ka dei ka jaka kaba sboh, kaba kata ban thung ki jingthung, ki lah ban dei kba khaw, ki lah ban dei ki soh ki pai, ki lah ban dei kino kino ki jingthung kiban pynmyntoi na ka bynta jong ki nongrep kiba bun hapoh ka district ka jong ngi. Ka dei na kata ka daw, mynta ka sngi ruh ngi sakhi ïa kane kawei na ki flagship program jong ka sorkar jylla. Naduh ka por ba ka don ka Focus, ka Focus Plus, ngi don ka Prime, CM Elevate, bad kumta ter ter. Ki dei ki initiative kiba u Myntri Rangbah jong ka jylla ka jong ngi, i Shri Conrad Sangma, lem bad ka cabinet hi baroh kawei, ka sorkar hi baroh, ki don ïa kane ka kam pyrkhat kumno ban ai ka jingïarap ïa ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi. Ngi sngewthuh kumba 70-75% ki nongshong shnong ki dei hi ki nongrep kiba bun. Ki dang im na kaba rep kaba riang. Ki lah ban dei u kba u khaw, ki jhur ki jhep, u soh u pai, bad kumta ter ter. Bad ngi sngew ba kane ka jingplie lynti ka lah ban dei ki group, ka lah ban dei ki riewshimet, dei ka jingkyrkhu. Mynta sngi u Bah Bonisor Sohkhwai, ka dei ka jinghadien ba phi la apply ïa kane ka CM Elevate, mo, phi la apply, ka thep, kot slang, ka ter ter, phi la shah select, phi dei u briew ba don bok. Na trai jingshah select ka jong phi ruh ka dei halor ki jinglah ka jong phi. Pynbiang kot ki sla, phi dei u briew ba smat ba sting. Nga personally ruh nga ithuh bha ïa i briew ba trei shitom ba minot. Wan na ka ïing ka sem kaba trei minot hok na ka bynta ka rep ka riang, kamai kajih, ban bsa ha ïing ha sem. Kata ka dei ka kongsan.